reality ngadon hang ni ban ya thu api ya ki kamba ki ba uble rali aga jing ga jonga bawla pin khia yus nu jonga men shwa us nu jonga ukham jrong ban ukham jrong te ura ha palan uha ben hajing thia ro dap tin snu jonga ki ba ha nang syong ro ki ha bet tang sukta la ha bet snu tinang shed le tang teng kapin kuslaya ngatiang ba yo hajing bam ro kin hap snu namar da hap snu jing bam te kin jing ban bam namar ngem tim kom phanyang ga ba kumno mo ngita ha khli jongi te takadaw ka pelong yang along ba ngan so si tinang ta nga khap no kin snu nga dang madur ba le sing an kham no snu jonga on kham duna ka jing ha sakham tam ba la stang bla ha palan te dang la khap nang ta ro hadien daw la arit kum to usul long me heju ne be heju ulong tar khaw ba nara sabala ha nara sabala ha dot kisnu te ula stang ha hadien nga kuslai danga kuslai gum ta te nga ngu uble ba amde tang ba u ha mi nu liru snu ya dali nang kuslai arsha mar ba habangin pade kapor bangin mi nu li ngidang khna ngidang samla kadung ni saksi de habanga mkhya te snu jungi te na kata daw nga yu ya po youtube imammi reality ipen mi agane ko phanyang bat pat sing ye jing ham bat ko phanyang mi nyuli te nang ta uhena te nga ngam kat buar pan sim kita te ngasim tang katuka tang uhena shwa ngasim shwa tang uhena te tang la sim tang uhena ngata si sinta ngata shwa si poken si song to terang ta isong to dang la dem ngaslia tengal asli kli ngasum kli em to te sibet dang la sad usnyu te nang tam padi thure tang ba hadien dang asal asanto ni ngapet kumno ba usnyu chonga uduna ta ka jing ha lenter je man ka puan mo dang asa usnyu deng te an news nyu tang sat phi la yo ba shikhulum kum to komba shikham to shikham kum to ayo te la so si ha kapelong yang hale wat ngam nuat su ban sa tang usnyu balai namar balai ngaben nuat bau ha te ngationg mo bau ha te mario stu hi bau usnyu am ulang kaburam te yang i kichen thai man nga tharai phi kum ki senang so thui ada silen ka kli te kat no long dei ngi so si i kwa hi ban nan snu te hade nang ta te ngada la ta kam tu hena jong mami reality te ngalungo inde la duna jing hap la long no kilo ni spawa la stang spawa te hade nang ta ngada ta ko andala dep nong to ting so komen te ngata no saka ngata biang kan dang ngata biang pan pitim ngina ngata biang pan ha dala dep ta arsian em to akam duna jing hap kam he men sim am komen hadien mene sab pitim ngasum kli ngapet kum to am stang sau sam teli ki bahap snu nanga nanti pian ni bali to shukam nang bet ku bahap na du na try kli te bet baham na du na try kli bet sipel ngapet ani don shu stang sam teli e bahap te ngapet sunu nyuli jongaru am pen men shwa am la dam ni kli men ta am la khia bet sa tapi ta yu hena de ula ban un pen sao nyuli jong piam ti ubayong tu nang yong ru am yong isken ha pet ulong yong pharna ulong semua dah tau siu ro te ulong semua dah ulong selki ha na khamtam ngale am ngamdei ka brio ka ban le style ka ban pen biang ha ki jingta mo ko mi klik shampoo ye ngasum kat bangayo ben ti ngaso komen menta am da pitwat kum ni am siu jam ha long yong pharna te long yong tenan nir kum ki to ki black rose kum ki to ki hena color miet ai mo da pita color miet ba yong em to am da pita am long yong reben thalan te long kum sniu sning kum to am isi ha
Te uni pat pe sini ulang semut ulang yang penai ulang internet ha tu ba yong ru pe tu nu di ro men ta la kia ta tanga ta tong he na da phi banta le sak to ko phnyang ba mi nyu ba pen mi nyu ba pen cha nyu di am te long unang un pen mi no ada ki bayong te un pen mi no ada ki bayong tu nyu li baro la yo kya te so but I know you blay ken ba u blay hi mau la sei ye mummy reality sim ban long ga jingker khu yang gi badan kam ya kata ka jing pen khia gi badan kam ya ka jing haram te di leng ba jing i pe di leng ba jing i menta ala yo kya us nyu dang ale tu pen map shu de am dei bang thong ngam dei bang don hang ni ban keren pen thammi la ni ban shram liar namar ngari ka khun ka jong blay am nala ban keren tang ye ke ba sha ba tang ye ke ba nga nga mat la da nga thong nganam ni ro ka ba pin so si ke de blay hi pin so si u blay hin ngari ka khun jong blay nga keren tang ye ke ba nga nga mat la de bat bang a shem ke nya kwa ban pen tip lam shi phi kum ki badon kam ke jingaram ngam ko ban setang hade namar dada phi peru phi minuli phem pade ka por ban minuli phidang khana te dada phi minuli no te phi soksi ong phi soksi te na kata ka daw ngam ko ba phin soksi ngakwa ba phin kamen te lada phidon kam ban lada phi long lada phidon kam yakini ki dawai lada phidon kam yung ni u hena lada phidon kam ya katu ko phnang minuli lada phidon kam yak tu ko phnang pen sengi nyuli long phila ban message mami reality phila ban kole I phila ban kli kham bania phinyo ka je nyo ban batai kham haya phi te kapuram ba rong a shuble ya ba ula sei ya mami reality sim ban wai ka jing start ka jing shampang ban shinai kini ki dawai long ki dawai baklam dan chemical long ki bam dan jing ta te la dang ita ngong noru te kapuram ma alo shople ka jing ro barong alo shople ya ro you try